Ngila duno ya uperlok ubayane ong ka Hamas. Ka Hamas bat ka Palestine men haka siningkong kila ai ka kubor ngolem halor ka jingklatno jong upop Francis. Ubala penpau biang ya ka jingkhot jong u ban sange thama mardor ha Gaza ha ka kubor jong ka Estar sonde. Ha ka jing penbena ka Hamas kala yaro ya ka jing persya teng jong upop ya ka thama. Bat ka jing kersian ba klempen ki yaki hok ba kongsan jong ki pajba Palestine bat ki company pathar menta ka sngi ka perthei ka sngosi halor ka jing khlatno jong riu pok khmat jong ka niam ha ka perthei u Pop Francis u pentif bakrau jong ka balang Roman Katolik u bala IT ya ka jinglong pop jong u ban kentiu ya ka jing keren hapdeng kiniam bat ban kentiu ya ka jingsuk hakeleng ka perthei ong u basam naim u nong aktin jong ka Hamas katba u presiden ka Palestine u Muhammad Abbas u lakan mau ya u Pop Francis kum u perlok bayaine jong ki pajba ha Palestine menta ka sngi ngila duno ya u perlok bayaine jong ki pajba Palestine bad ya ki hok bad dei hok jong ki ong u Abbas da ka ba penkesan ba u Pop Francis ula itu ya ka jela Palestine bat aibor ya ka lama Palestine ban penher ha Vatikan u presiden jong ka Iran u Masud Pezeshkian ula pharu ya ka kubor ngolem ha ka ba ula penpau ya ka jingmut jing berkhat jong upop bala khlatno ha ka biade bat ka jinglong briu bat ka jing ai tilut jong u na ka pentak ka hok bat ka jingsuk u Pezeshkian ula ai ke jing ngolem cekin nong kersian jong u Pop Francis bat ki riu ngai Katolik hakeleng ka perthei ha ka kerwo jong u ngai ke jing ngolem halor ke jing khlatno jong u Pop Francis sia baro ki riu ngai Katolik hakeleng ka perthei bat cekin nong bud jong u ong u Pezeshkian ha ka kerwo u Pop Francis ula IT ya ka jingim jong u ban kentiu ya ki jing hikai ukres siaphang ka jingsuk ka hok ka jing lai loj bat ka jing yakran ha padang kiniam